Ka jingpynjulor u slap ïa ka mariang kumjuh ïa ka lynti syngkien bad kumjuh ruh ïa ka jingkieng ha Mawlai Bypass ka la buh jingma shibun ïa ki paidbah. Ka jingtwa jong ka surok bad ka jingkieng ha surok Mawlai Mawïong Bypass kaba hajan ka ISBT ka la buh jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, khamtam ïa kiba dei ban ïaid lyngba da ka surok Mawlai Bypass, hadien ba ka um ka la khlong ïa ka surok namar bym biang ki nala bad ka jingkieng kaba lah ruh ban ong ba ka dei ka jingtrei torti na ki nongpyntrei ïa katei ka surok. Ha kaba ïadei bad kane ka jingtwa bad jingkhlong ka um ïa katei ka surok, na ka liang ki pulit bad ka tnat PWD Road ki la ai jingmaham paidbah bad ruh la khang pyrshah ban ym ïaid kali shuh katba dang ïaid ka jingmaramot. Na ka liang ki paid nongïaid nongïeng ki leh bym salia ïa kaba la dep ruh ban buh signboard ïa kaba la thoh no entry bad shuh shuh ka tnat PWD ka la khang bad kynton da ka khyndew bad ki maw ha arliang mamla ha khmat jong katei ka jingkieng, pynban ki kali kiba la shah khang ki ïaleh pyrshah, ki ïaid na katei ka surok bad lada jia kaei kaei kaba sngewsih mano ban kit khlieh bad ïano yn kynnoh. Na ka liang u nongpathai uba la ïoh ban sakhi bad ïohi pylleng bad markhmat ba ka JCB ka dang trei pynkhuid bad khlong ïa ki nala kiba la shah block, pynban ki nongñiah kali ki ïaid sahuh bad weng ïa ki maw bad ka khyndew ba la ker. Don pat ki tourist kiba wan na thaiñ Mawlai ban leit sha ISBT ki hap kiar noh bad ïaid da ka kjat bad don ruh kiba la ap lypa da ki thuk thuk Rapido. Ka jingud jingnam jong ki paidbah naduh mynne mynstep ba ki la pyntip ba ka jingkieng jong ka Mawlai Bypass, kawei na ka jingkieng jong ka Mawlai Bypass ka la orpait. Bad wut wut ha kane ka por kaba mynta, nga la wan ban jurip ban ïohi la ki jong ki khmat. Bad ngi la lap shisha ba kane ka jingkieng Mawlai Bypass ka la orpait bad ka la don ha ka jingrepair kaba kyrkieh ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang ka jong nga hi kum uwei na ki nongïalam jong ka shnong Mawlai hi, Mawlai constituency, nga sngew dap da ka jinglyngngoh ba balei na ki jingtrei jong ki sorkar, na kawei ka jingtrei sha kawei pat ka long beit kumne. Na kaei ka daw ba ka pynlong ïa ki jingtrei jong ka sorkar kan shu orpait kumne, kan shu twa, kan shu leak. Ngi dap da ka jinglyngngoh kaba khraw na ka liang ka jong ngi ba da ki klur, da ki klur ki ïoh ban pyntrei, hynrei ynda la dep pat tang hapoh shisnem ruh ym pat don ki jingtrei, ki project ki la jot, ki la pra bad ki la twa noh. Te na ka liang ka jong ngi da ka mynsiem jingsngewkhia ngi la wan ha kane ka por, ha kane ka step kaba mynta ban wan peit ban sakhi la ki jong ki khmat ha kane ka por hangne hapoh shnong Mawkynroh Mawlai Bypass. Te nga sngewbha ban ong ruh ba ym dei tang kane ka jingkieng Mawlai Bypass kaba la jot la pra mynta ka sngi. Bad dang ha kine ki khyndiat sngi ruh ngi la ïohi ba kawei na ki project kaba heh kaba don hangne hapoh Mawïong Rim kaba dei ka ISBT. Hangto ruh ngi ïohi ba kato ka building jong ka ISBT ruh ha kine ki khyndiat taïew ruh ngi la ïohi ka la don ka jingtwa, ka la don jong ka jing leakage na jrong ka tnum ka jong ka.